para bangaj jong ka balang maukar I khot sngiu bha yepi syagani ka jing syakri ba ka jing mene blai ka jongi hagani ka por da ka jing ka khu ka jong blai lamba kini kilat pathai ku bor ki ba menta pada kini ka por kumba ka assembly ka lapan baj bagani ka teu lani kini ka sngiu blai kalong kasni kerpang ke hospital Sunday ipan pau ke jing siangu ya itemen masan Dr. B. Soklet itemen masan jong ke balang kofling ibala kloy pan penlaj ya ka por ke bekodor ke jong I ban ya sam ya ka kitin ke jong blai apdeng jong I baro ki besya skor ki bapaj ya kini kalat pathar kubor lamba ke TV channel dan ni ke YouTube channel pas teman pesan doktor ni dawai boblain kot khu yapi baga kubor ke bin sam kalong ke jingbam ke jam sim iki khun ke balang pat ya baro kitu ki parbangai ki biyo kalat pan paj laman channel ni dawai boblain kot khu yapi ya ke yang kesem ke jong pi ba pi badang la ban syakri u khamha nagapor sekapor nakong nasuban ai khublai ya itemen besan Dr. BPS toy wal pediang sobha nga ha ka balang ke jong pi but kumjuru nakaliang jonga ngamara kajing ai khublai ke jonga nakiyeng kesem ke jonga bat khamtam nakabalang ke bangadon kabalang kolfring khublai sisin pat teman besan ya katu kajing ai khublai ke jong pi ba kajing pediang sobha jong pi nga nakong ngasoban ai ngu ya blai mo blai ladon rengkat bat nga bat buladon rekat bat I iway payway kiba pay ya kene ke program bat bau blay udang ri pen em yangi tat hadu kene ke sngi ke bakrau ke jong ka sngi ke jong utrai ka sngi ke jing job thiau ke jong halor ke bor jong boman ngayang ru hakane ke por ngadam da ke mesim ke basongsi ngadam da ka mesim ka sokya ban yo I ya ki parabangai jengi nadu ki temen basan ki badan ha ka balang ke jong pi hoy ki temen basan ba ki rang ba balang ki badan ha ki wai ki balang ki ba ha ka balang ke jongi ru ngi khlat no ki temen basan ba ki parabangai ki jongi bat ki wai ki balang ki badan ha po ki silong rilum prestri bat ke sinot hi baro kawai ke jingdu jangki ya ke jong ke jengem naw mentau new uknyang tane ke khlam COVID-19 hanrai ngin ong ayu ngia ai ke bangin question ayu yaw blai jongi hanrai ngim don ai ru banong hanrai tang bangin supriang bat ngai scam ba ke jing penyaj bestat ke jong bat ki ai baro kilong nabanta ke jing bha ke jengi bat ngila panong ru badai blai ba ai bat blai besem ya ke jing em ke jongi te hagare kapor ngapriang sobha ya phi baro ki parabangai nadu ki temen basan ki parabangai ki badan hagare ke balang ngapo maukar hoy bat baro kitu ibapai ya kene ke program hak ke keteng betang tam ke jong trai jongi u Yesus Kristus siwa bangini lai sakmat ngin pen kentangi kene ke por man ngi pendam hak jing duai ngin duai kumne sai sen pa au blai ngi wan ban ai ngu ma namar ke jing I ba ke jing snai ke joma ya kame la yalam mingi ban mala ai ngi ke sngi
Bangin ban syakri me. Atrai kunrat ngalong tangun nong pop. Ngilong tangkin nong pop atrai kibawan nakamat jauh me. Kim bombit dor setiap banwan nakijan kekat kejingis nai ke jauh me. Atrai lah dah kalong kaman ke jauh me ban siam nyau syakri bading ilang bara. Mampan ku ikipop ke jangi atrai. Kenapa bangilong kibobit dor atrai banwan saket kejingis nai ke jauh me. Bad banwan atrai kunrat yaki banyo ban syakri kamat jauh me. Nama kata ubulai tapan kentang ikan kapor nadu basdang bakut. Pergi igi barok ki bangini lang bakar kapor. Kilong kini alam jauh mensim bijama. Sengau atrai ke jeng kepat jauh syakri. Nama ngipan hetang kures. Amen. Hakani kapor pat. Ngin batangi ke jeng syakri jengi. Dam ngirwai ketuk ngirwai. Kebas san spa san pusau. Unong pen kia bakrau la shem uji su ubas ngolem ten pen ngen ukren yunong pang dos ngap kasur uji su sor bat yang jeng ruai angel Kertengkot tam hapertai jeng ruai bang bangpa jusno Jisu bae Jisu Kipa baron mablot par dos ngau tins bun Jisu jeng domba kan pernak dar pensyong haburong jong sorbat yang jeng ruai angel kertengkot tam hapertai jeng ruai bang Bangpa jusno Jisu bae Jisu Jeng pang mensim jeng pang bampong ken shem jeng kot pu Jisu jeng shitom pertei harukam Ken her hakerteng Jisu sorbat yang jeng ruai angel kerteng kotam hapertai jeng ruai bang bangpa jusno Jisu bae Mensembalwa jeng hun kan shem hakerteng it Jisu jeng domba kaul obar ben ken pralut par Jisu sorbat yang jeng ruai angel kertengkot tam hapertai jeng ruai bang bangpa jusno Jisu bae Jisu Tuan kulot syong sahang ni yaro kerteng Jisu kajeng kot wat nyo thala dos ngabat wan
lo shao cơ ba thiang trên vai angel cơ trên có tam ha bờ thề trên vai bằng bầm pa ju snow Jesus ba e Jesus undang in poi hab neng la way ngin yo iya u Jesus sao dong ka khet ya rong in say ka cơ thành ít u Jesus soi ba thiang trên vai angel cơ thành có tam ha bờ thề trên vai bằng bầm pa ju snow Jesus ba e Jesus cái jing puli nagatin ke jong blay bagi shua bang lek ha ke jing duai lapan ke jing puli ke bafila pan siam na ko gospel jong Lukas kelanang ke ban riu kada khot ke baar panyau kelai fuar lai pusan hadu ke lai penriu na ke kitab Exodus kelanang ke baar fuar kada khot ke baar fuai bat ke baar fuar bat na ke gospel Matius kelanang ke baar pusan kada khot ke balai pusau hadu lai penriu to yes ngap ki tin ki ba ong kum ne hanrai nga ong hapi ki basngau to i yakinong shun jong phi to le bha yakita ki ba bisni ya phi nabala da phi i tang yakita ki ba i ya phi kajing aingu ayu kadai ya phi naba ki ba pop ru ki i yakita ki ba i ya ke hanrai to i yakinong shun jong phi to le bharu bat to ai kalyang Lam dadu jingkermen setia. Te kanong jong fi kan long ke bakrau. Bat pin long ki khon ubah kli tam Naba ulong ubasbun yaki bom ngu bat yaki bom man. To long fi ki bi isnai. Kumbau pa jong fi ulong ubah isnai. Men om pensitom lani banbor yau nong wei. Naba fi la julong nong wei hakri ije. Wat ban ben ye kanu ru kriu kan thai lani yaki khun swet on da kum ta usim on ong hakita sekamon jong u to wan phi kibel kurkhu jong pa jonga to yo yaki hima yakabal pan khre ken ya phi namen danglong ke pothai namar ngala thangan te pila ai hanga ban bam ngala sliang te pila ai di yanga ngala long nong wei te pili khot lem yanga balang khoj te pila pan kup ja yanga ngala pang te pila wan sumar yanga ngala long hagabandi te pila wan hanga tu blai un kurkhu ya ka jing puli na ka tin ka phu jong bat ka jing sha skor yang ne yak yaka tongin lek chau blai ha ka jing duai ko pa jong yu ba neng sai sin paro blai wan ban ai ngu ema namar melong blai jong yi bar ngilong ki khun ki jong ma ublai ubla thao ye ka beneng ba de ka khandau ublai uba ka khet jong ma ka long ha beneng bar ka khandau ka long tang kan mi jing yu ka jat ki jong ma melong ukli jong ka balang utrai jong ka kam bar utrai jong ki met bar ki men sim ki jong ni wan ban ai ngu ye me ublai namar ka jing i ba ka jong ma
Ya ke medan rengkat ya ke jengem jengi ke bamal lah ke sengi. Nadu ke jengem bekerja do. Hadu ke jengem bekerja mesim. Si syah oblay ngiliyai lengba. Ya ke sengi ke bae tan. Kam tam hak jengi kendu jengi. Ya ke ni ke kelam COVID-19. Oblay ngiwan ban aingu ima. Namar medang pen em yang iway piway. Tat hadu kan ke khalimat ke bamanta. Sisa oblay ke jingyai lenti jangi. Kalong ke bam dondor Ke sijam jangi kalong atrai ke bam long ruam. Langda me medan rengkat. Bat me alam men kersyaan. Ya ke jing em jangi ke bamal ke sengi. Nama kata oblay ngiwan ban aingu ruima. Namar kan ke sengi ke bukrau. Ke bame ai halak jang ke balang ke jang mah. Bingin yo ban syakri kam tam ya kare ko ka jak kasngi ke bakerpang habakum ke sinat kelapan baik kerpang ya ka akum ke hospital Sunday bak balang kin yo ban rakhe ka atrai baba nidon hang ni ka balang ke jama nama kata boleh ngekot kerpat ban duai khamat jama memendon kan bar kita men basan. Ki badan hakane ke balang ublay. Ki benta ke badan ke benta ke bakrau atrai kan rat. Ia ke ban penyai syafrang. Ia ke ban ba ke sendup ke jutang. Halok ke jong ke balang ke jama. Hoi mendon rengkar rupa ki pastor. Ki balong kum kita kikpa na menta jongi. Hoi ba iway pa iway para bangit. Manginang la ta ublay. Benang ai kita ke sing syakri jengi. Babahatam na mata jama. Au bulay ngiduay kerpang ro. Na pedeng jeng ki parabangit jengi. Ki badan na pedeng ke jeng pang. Ki badan na pedeng ke jeng sitam ke jengki. La na pedeng jeng ki badan na ke hospital. Na pedeng jeng ki dan ru ki badan hayi yang ki sem ke jengki. Bat kam tam ru ki bayo yau ni kunyang jeng pang. Ngeda kerpa de khamat jang me au bulay. La da kalong kaman ki jang me au bulay. Memendan rengkat bat ki. Memelek bani kendu iki. Melong doktor berstatam. Ya kabanyo atrai kenrat. Banyo ban serput serpai ki. Kenang bakasnam jang me kematu lulum kalpari. Kalaban ai ke jingkoi na banta jangki. Kenang atrai kenrat bekini ya keburam ke jama. Au bulai dan rengkat ru kamtam. Bat kito ki yeng ki sem ki jangi. Kamtam ki rangli ki juki. Bar ki khun swat. Meu balong bulai jang ki khun swat. Meu bulai ubat sencar ya ki khun kentai. Mem kwa ai ki bakin long kumta. Dan rengkat bat ki ya bulai. Peli kalar kelenti kam tam ki ki sengi ki bae. Baki atrai ki nyo ka bam ka di. Kam tam ya ka banyo. Ban penkrang la ka jang ka po jang ki. Hoi ban sekri ru ya me. Dan rengkat baki yeng ki sam ki badan ha ka jing pai leng. Ki badan atrai penat hakajing yalam jong kene keputai bar kabor jong uboman ki yo iki henrei mendalej ru iki atrai kenrat ban penbai ye kejing ba kejing senjar ke jong ki kam tau bulai dan kerpang ikan mau kerpang kene ya ki yeng jong ki para bangai jongi ya ki yeng jong ki teman basan na ki yeng jong ki rang ba balang ki yeng jong ki para bangai jongi ki ba ladu no yala ke jong ki ba ki ba thon ke jingi da ki wei ki jing pang hoi kham tam lombau ne khunjang jing pang hanrai to yarap iki bakim don dak ngisngau bakim don dak wei kala doble hanrai bangin pediang iki ni ki baro ke jing sisa namar kum ki bangai ngai scam bagi ba ja thon jingi bola le asiwa jingi ki le atrai kan tang ban kum pen ye khlat ngi sipor kilong tangkum kijing samthea na preng jangki. Namar kata ulai tu irap ingi. Ki bangai bau tra jingi ulai ap belum mipat. Bat ngihiru hakoi kesngi. Akayer kesngi ba meswan ingi. Ngihiru ngi sami pat lem bat me. Handai tu irap ingi banginang penba. Ela kejong kejing em ulai. Mengina bani kendu ikibahi ngasem kejengi. Hakata ka kher kesngi. Hakata kesngi ke bakrau ke jama. Ya ke bameyo banwan chao no jengi. Sai sen pada ulai tadon kat bat ngi iwai piwai kam tam ngi em hakini ki sngi ki mulong
kilong kisngi ke ba ethan ke ba jing em jengi kalong ke bom tikna satya ke ei ke banjia oblai ringi shania tang hame bolong ding do baru shandu bekersan ya ke jing em ke jengi ubalong kapten yang ke jing em jengi mamen yalam jengi ya try konrat menginang la haprang kini ke jing minang la ban khamjan sama mat ma kham pan thamai yala ke jong ke jing em ke jengi sngau oblai ya ke jing kepat jong syakri betalat jama ma piki pop ki light barok ki mo siam ki persausi ya mala ke singe na barok ngi pa na keteng batyang tam ke jong try jong yu Jesus Christ nadu mta syir ki bom jukut amen mentapat ngilapoi syakawai ke benta kataban yo sngau ya ke jing slok na ka tin ke jong blai kham tam ha ka ni ke sngi ba ka prang pat kum ke jing pengkre siwa bing yo sngau ko khobor ka tin ke jong blai ngini ruai ke to ke jing ruai ka ba shispa lai bu pra Ban wat ya kak tin jong ne atra ya rab ya nga abanda shem yu Jesu unong pen imbabha unong ublei badon Panchnaya ki jeng pam la krau ka pop ka jonga ban pendo khoduna ki pastor ki teman basan bat ki parabangai jong kebalang mokhar hot bat baro kito ki parbangai jengi ki hopai yagane ka program hakane kesngi haka jing sisa yangi ngilade yagban pelong yakane ki jing sakri blai jengi rengkat berupai lang jong rai na kadau jong kide ki bangi tep baro rai ngiwan ban aingu yo blai bingila ban pelong ya kane ke jing sakri blai jonge lambat phi ki parabangai lamba kene ki por ki bor ki bamta bar ki youtube bani sam ki khubor nak tien ke jong blai no konge ngasuban ai khublai ru ya ka program committee jong ka balang mokhar kable ibit yang aban benset hanga ya kane ka program ka bakarpang ka hospital sunday hagi terpeng beret ki jonga haka jing sisa ngal persyang ban lai nrei iwei na kitemen basan yang ayong mapihap ban kren bait tengam dan da koi pat kalat ngasngau lasekani gadai ke jing yalam ke jong blai ke bah ka mu blai ula ai ikani ke benta ngangai scam bagi ai baro ke benginyo akane ke por kilong da ke jing yalam baki jing don rengkat ki jong o te ka benta ka mokwa bani kren hakane ka por kalong lengal pensiong nong rem nak kitab jo ki hebrew naka sithi jong pol si ki hebrew kalanong ka ba khadu kalanong ka ba khalai bar ka khot ka ba ar ini syashkor kiktian ki ba ongkum ne wat klet ban pen i ka jing i yakinong wei namarda kata ladon ki blapriang sobha yaki angel klamtep wat klet ban pen i ka jing i yakinong wei namarda kata ladon ki blapriang sobha yaki angel klamtep in pa shau blai hagi jing duai sai sen para blai iwan ban ai ngo ya ma naman me ai ya ka tin ke jong ma kabalong ke syarak ya ka jeng em ke jongi
Kabalong kenong yalam ya kejeng im kejengi. Habang yai lenti kam tami kesengi kibe baki bijinta. Namar kata mi iya lau jong syakri bayang hakane kaporang pulai. Ya kaban yo ban keren ya kane kebenta. Lani ban yo ban ya sami ke bon ke tin ke jame. Atrai bi iya ku syakri jame. Ulang ubriu batlat. Long ai ruem atrai kunra. Namar kata tu yalam yu hajaka bekerpang. Memben sle da mensim ke jame. Baka ai ke baro ka ban keren kane kapor. Kam dai ke jing stan pakan jabriu. Handrai kadai kijing yalam jang meu bulai. Kenang biki ai barok ki beni akim long ke bersudah. Handrai kalong kijing kersan. Kalong kijing keren ba kijing hikai. Kam tamelu jong syakri u keren kane kapor. Bat yangi iwai paiwai. Sengau au bulai si senpat. Ngabuti kane ka. Ye kane ka nadu ku bersedang bekot kane kijing keren. Hakik stang ti beklan bor ke jama. Nabrong ipan ak dong kures. Amen. Wat klep ban pen i. Kajing i yakinong way. Namarda kata. Dan kiba priang sobha. Yaki angel klamtep. Nyesu tu. Kane ka katukot hang ni. Kalong ka basyay. Bat kalong ka babay. Kau bohong in priang sobha yakinong way kijangi. Bat dah kata kijing priang sobha jangi. Bat hak kijing bom tip kijangi. Ngila ban priang sobha wat ki angel hak kijing bom tip kijangi. La finpai hak national hak new international version. Ka ong kumne. Kong do not forget to show hospitality to stranger. Kamu buat bangin nam klet. Ban pen i ya kata. Kajing pedang sobha. Lende kajing khot i basa yakinong way. Bat ngakam so tenat. Hake King's James Version kiong do not forget. Be not forgetful to entertain stranger. Bat ngakam so tenat. Yakane kaktian. Bong ban entertain. Habong entertain. Kam tam yakinong way. Yaki way ki brio. Ni pedang sobha. Nadu ka gesture jongi. Nadu ka rukam kublay kati jongi. Ka pedang ingi yaki brio habagiwan. Nang ta habagi rong haki yeng kisam ki jongi. Ni pedang sobha iki. Da ka komen. Nang ta ngi ay ka bam kadi. Ngi ay kumsum. Ngi ay ka tiak kadem ka biang iki. Bat kumjuro ngi ay ka farewell. Kawaki beriu kita sunghun. Ya kajing pedang sobha kajengki. Kadai kata ngi ong. Kajing khot i basa. Kabai sisa. Ya kinong way. Lada pin kan mau. La pipai sa u Abraham. Bat haka pipai. Haka lenong ke bakat pra jong ke kitab Genesis. Ngi kan mau ya u Abraham. Kat bu dang syong haka jingkang jong ke yeng trep jong u. Hajan ki ding sning hamamre. Laong boli i laingut ya ki beriu ki bawan. Bat kini ki lawan ban yeng. Hap persya lene khamat ke jingkang ke jong u. U Abraham klam da pentut. Ula yeng ban le i kendu lene bantan ya kini ki laingut ki beriu. Bat udah pedang sobha udah dem mila ke jong ke kli hadu ke kendau. Ban pedang sobha i ki beriu. Badu ong ru ladang asyam soba kemat jongpe. Bangan yo ban ai ka bapin yo ban sai kegat. Bar kaju ru bapin pekedang ile de kedaki kepu ke bangan ai. Kenang bapin yo ban pentingan ile. Suwa bapin peteng. Ya kajing lai lenti ke jongpe. Tengi i kini kilaingut ke lepriang soba. Bar hadin bekelap debam. Ke ei ke bajia kata kajing pedang soba jong Abraham. Kalong penban ke jing kerku na benta jong u. Laong badai penban ki angel. Ki bau bulai ulapha. Syau Abraham. Ban penbanai ke kubor bapa. Wad hapdeng ke jing long temen ke jong u bat kesara kelok jong u. Ke jing long temen bakam daisu kapor jeng ki ban yokon. Hanai la penbana bau u unsa yokon. Tengi i hang ne. Ke jing pedang soba. Ke jing khot i basa. Kalong
na bentau Abraham ke jingle ke jungu kalong ke yo penban ya kata kubor bapa le sil derung pedang soba ngala ban ong ula ban nomyo ru ya kene ke kubor ke bapa ka bo belai kwa ban penpena tahu teh kene ke por kumeli kran ju ne ngong kan menta ke singi ke hospital Sunday ngam kwa ban kran ya ka history kumno ke hospital Sunday kamno ke sedang hapok ri kasi bi jongi hanroi ke ai ke bang kwa ban kran hang ni kalong ban panisriam ya ke balang ke jongi kum ke hospital lane ban panisriam ya ke balang ke jongi bat ke hospital ngai skam bu wei briu ubau tmu ban le ya ke hospital udon lightly ke ai ha ke jengmut ke jongu kapan kong uperkat ya kejing long jong hostel kapan kong kalong atau ke hostel kalong reliable na kalong ke hostel ke balaban syania na kebalaban ajing lane ke balaban penkoi na kabenta ke baar uperkat atau ke hostel kalong ke basbun bat ke priang sobha yu na bat ke wai kejing long ke balai ke bukwa Baka hostel ka day balong. Kaba ay, ya ka right treatment. Lian ba ay, ya kata ka jing sumar. Kaba day, katkum ka jing pang, kaba upang. Kaday ka jing sisya, kami kuwa ban kren ru ya ka jing long jong kabalang hang ni. Ngi kuwa akaban kong bakabalang. Kalong kata kabalang kabala ban siya niya. Kabalang ban ay jing em. Kabalang kaba ukres sudan lane ublay udan. Bat kabaar. Kalong kabalang kaba priang subha. Ya kita kinaway kibawan ha ka jingkang ka jongka. Lane kiba khot ich basay kita kinaway kibawan ha ka jingkang ka jongka. Bat kabalay. Kabalong. Kabalang. Kabaay ya kata ka jing sumar. Katkum ka jing pang. Katkum ka jing sitom. Kijong ki para bangait. Lani kita kinongway kibawan. Haka jingkang kijongka. Nginyalay siyaka poin kibanagong. Takawong kabalang. Lani ka hostel kabala ban siya niya. Kabala ban siya niya. Siwa bangilay sa kinu-kinu ki hostel. Kaday ka jinglong ka jonga bat jongpi. Bangwat jingtip na siya ni bat siya tay. Hato ka hostel ka bangalay. Kalong ka hostel ka babha na em. Ne kalong hostel ka bomba. Kabadon jingkirman. Kabala na em ban pankot. Ya ka jingpang ki jonga. Kata kaday ka jing siya. Habangi ki batray sokar. Lani ki batray sorkal laraga indak don ke jingpang ka bangipang kabamla apsu ban sumar hang ne po silo ngi kwa ban le sumar sebar bun sin ngi ong fikwa ban le se kanu ko hospital bun sin ngi ong kham kwa ban le cha CMC belor namar ngi tep bro bakalong ka hospital go baba kalong ka hospital go paunam ki bun ba ki specialist ba ki super specialist ki bala ban pen ko ya ka jingpang ka jangi Bat bun ki priyo balai hang tu. Ki wan pai. Ki bayo ya ka jingkoi jingkia. Kam tam yingi ki bangai. Ngidon ka jingai ki bas kam. Habingi lej hang thi. Baki doktor, baki nas. Bat ki staff. Ki long ki priyo, ki batip priyo baki tiblay. Bat kam tam ru. Ki bala IT la ka jong ka jingem. Kumno ban syakri. Ya ki para priyo. Tikwa hang ni ru bakabalang kan long kum kan ke hospital kala ban penkoi ya ki briu ki babun ki badon ke jingpang ke jingstom ki babun serta pesam ke belai pesau ke dekat ke bakandai ke om ki jing jenjar jong bahok ki long sibon han reu belai penlai ya u naki baro namar kata briu ubaban kia da ke jing jenjar jong ke jingem uban kia da ke ne ke pop ukwa ba unlight naka ukwa ban one bread ha ke balang ke ba ungai
bau kres udan, ubulai udan, ubala ban ai, ya ke jengem. Ngekwa ban itu, iwai jing itu kana langkot ipi. Laong hakipor ki bamen siwa. Habaki nong Irish, nani ki ong Ireland. Hakato kapor ki badan hapok ke jing sensar jong ki nong British. Bil ong kata ke jing hait ke jong ki. La khen be ain, da ki lendo jong ki nong British. Bat kim la su ban practice. Lane ban sakri blay kuma ke jule barabor. Ba la ong bakine ki lendo jong ki lek ban on the ground. Bat ke ju pelong ya ke jing sakri blay jong ki hari. La ong bakine ki prabangai jong ki ke ai ke bakile. Menmiet ki ong ke ju thang yau kandel. Lane bombati ke jubu ha ke jing khang yit ki jong ki. Bat kin nom khang ru ya ke jing khang ke jong ki. Bat kane ke jing le ke jong ki long ba uneu ba thang ya uneu kandel ha jing khen. Kalong ba khnong kine ke lendo ki banwan. Hapreng jing dum jong kamiet. Bala ban ai jing shay ki bekin nom ur. Lane ki bom ha bekin yo ban ya bet ban rung ha ke yeng. Bat ke benta ke baar ke jing mut ha ki thang ya uneu u kandel. Kalong ban pen i ba kata ke yeng kalong ke besengan. Ke yeng ke bom don jing ma. Bakila banwan kinom la ban syakem ne kila kinom la ru ban sya pan sitong. Namar kata ke balang jongi hakini kisngi. Ngasau badai ban long kum kita ki yeng jong kita ki prabanget. Ki batang ya kita ki kandel. Ki babu hak jing khang yet ki jong ki. Ki balong kita ki jing syai ki balong kum ke jing syai. Kabala ban ai jing syai ya kita ki babriu bawan sika. Bat kalong ke bom don jing ma ru em. Hanrei kalong ke ba ai ke jing em. Ke ba ai ya ke jing keman ya ki briu. Namar kata ke balang ke jingi. Kadai balong kata ke jaka. Hak ka ba utau doktor bersta tam jingi walong tra jingi Jesu Udan. Bat ba ki briu ki kwa ban wan. Ban yo ban penkoi. Man ikam tam ya kita ke jing pang ke jong ki. Ki bakta ya ke jing em ke jong ki. Kabenta ke baar. Kabenta ke baar kalong. Kajinglong jong ke hostel. Kadai balong ke bapriang subha. Lane ke bakhot i basa. Yakin nongway lane ki nong pang baro. Ki bawan hapok ke hostel. Uno brio balai siya kapok ke hostel. Usngaw umdon kat mau ha kapotay. Day tang mau bajur tam na kajing pang baro. Ladu beriu pang su kepo. Wong ani kejing su kepo ajonga. Kebatrai hadu kisnir kejonga. Ngasngau kat ban yap no. Hau usngau mdon kat mau. Lapi kendu ya wai beriu upang ketabanian. Wong ni kejing pang jonga kalong kebesyurkai kebaniat. Ngala alut ki baniat. Nga alut ki belen. Nga angut ka ngap. Par kata kejing tha ke kiu hadu ke jabing. Hadu ke kli bangam sutu sutau syu. Lapi kendu ya wai beriu upang ke jengmut jeng perkat. Wong ani imdon kat mana. Ngakan mau ya kawai ke beriu ke badan jengpang jengmut jeng perkat. Kong yang ada doktor ke jengpang ayu ke bangayo kum kane. Ke bangasau jenjar sat. Ke kambha bangayo ada ke jengpang TV. Langar di dawai. Tang khandai banai ne kisnem. Ngalakoit. Leneng yo ada kawai ke jengpang ke bajur kanuru. Hanrai tang sula yo banle operation. Ngelayo ban koi pat na ke jingpang. Hanrai kene ke jingpang ke bane di kisnap kanu snam syu. Ngasau jenjar sat beka. Bat teng ke don kapor. Ke basngau kat kumbangan dekat no. Ya kalong ya la kajong ke jingem. Namar kata angis no tu. Ladu uno beri wan si kapo hostel. Ukwa the best attention. Lane ukwa ya ke jing pedang soba. Jong ki nurse, ki doktor, bat katuko hospital. Kumno nadu baki priang sobahayu burung hapok hospital. Nadu kumno kajing examen jong ki doktor baki nas. Kalong ke bajai-jai. Bat kaktiin ke bakiran kalong ke basnotana. Bat analadap examen. Ki batai baha. Lain ki explain ya kajing long jong kadong ya kajing pang. Bat kane kadai bangin ai kajing sumar yapi.
Kala balong tang kadawai, kala balong tang lani ban le operation bat kumta terter. Tengi haladangi lo kahasta kalong kumne. Ngi san pau nak sispa. Kajing pang kajong beriu kala koit lupa. Bat kebasa kalong bangin pen koit kalong. Tan sang san pau pasan. Lani tang san pau kebasa bangin ban pen koit eka. Bat ngaju sotunat. Saya simpat kumong ong ginong Ireland nagi Irish. Kijudon kata ko dustul se bantang. Ya kita ki bom beti ki jongki. Hagajing kang yit ki jongki. Habaki pedang soba ino. Laong begitu ki yeng ki badan hanong kendong. Habaki dan harut lenti. Habaki beriu ki julek juan. Baki lek ya ki jongki jil lek ki jongki. Ki jutang ya kini. Ubom beti lane ukandel jongki. Hapok kajing kang yit ki jongki. Kane kajing tang ki jongki. Kalong kedustur ki jongki. Kalong ban pedang soba. Ya kitu ki beriu ki balek bawan. Ki badan pedang kajing thai kajing jeram ki jongki. Pakalong kasany baki pedang soba. Ya ki nong lek nawan. Bekila ban rung haki yin jongki hakano kapor. Lese ban syong thai. Ban penja thai. Lane lese ban disya lane ban bam. Lane wat ban samiru. Syua bakin beteng. Bakin lek. Balaka jong kajing lek ki jongki. Tengi kene kajing tang kandel lakin kenong. Kapan ya kajing pedang soba ka jongki. Kham tam kajing pedang soba ka jongki. Kaboy pedang ya kata kajing long friendship. Lani kajing long prolog jongki. Walaki long kinong way kinong ar. Kiba kim tip ki pedang bay. Da kata kurkom ne ka jongki ka batang. Ya une kandel kajing kayet. Namar kata ke balang jongi ru. Kadai bandan kata ke quality. Lani kata kajing long kumalong kadai ke hostel. Kaba pedang soba. Ya kita kinongway. Ya kita ki parabangai. Bat iki bom dairu ki parabangai jongi. Ki bawan siya kajing kang jongi. Ki pedang soba iki bepang. Ke pedang soba. Ya ki bajam jenjar. Pat kumjuru. Ya ki bepai donut. Kemangil pulih ne. Haka kitab Exodus. Ublay uong yaki Israel. Bakin day banan banbay niya kinaway. Namar baki sisin kasngi. Mansiwa kilalong kinaway. Hapo kari Egypt. Haka jinglong mrao jongki. U Apostol Paul. Ukren sa kinang Ephesus. Haka lanang kabaan na dukot kabaan kadar tetel na pin pulay. Uang yaki ba sisin ru. Kikilong kinaway. Hakata kajing i kijong umlay. Kilong tang kinong way bagi so sinong. Hakajing i kijong umlay. Hunray uong kajing i kijong umlay. Kajing kot i basa kijong umlay. Kalong kabakraw hadu kata-kata. Kabamla ba ni nujar. Barki ay kini kibakoror tam jong kapotay. Hakaba umlay upli ya kajing kang. Jong usya benang. Lang ba kading pna kajong try jong Jesus Christ. Molong undong penem. Ukun ujong o. Kabang itip. Bau blay. Ulong ublay ubom la bansya ya kapop. Ngi barok ngilalepop. Omdan uwayru bohok. Lakha yangi ya kapop. Kabom la long kalong unjangi bangin lej hajan jong blay. Hakamat ublay. Habangidon bat kita kipop kibasno. Hakajeng im kajong e. Bat kapop. Kalong kajeng ijli khamat jong blay. Bat kapop kibasno hakajeng im jongi. Kalapan sniu dur ya kajeng im kajongi. Mangimla ban lej hajan jong blay. Henry ngiwan ban aingu ya kajeng i kajong blay. Kebalapa elo jong khun jong o. Balaba kajeng ya sya jong o halor kading pna. Ulapan babriu yang i. Ulapan itnat ingi khamat ublay. Bat ulapan du pendam ya kapop. Kalau penlong ya ublay. Ban kot ngobha ingi. Siya kata kajing kawai ba. Kabadan habaneng. Om tangkum kikes. Lani tong om tangkum kita kinong kot ngobha. Handoi ublay kot ngobha ingi. Wat ban long kikhun kijango. Kadai katakan kami angka real hospitality. Kadai katakan
Kiba ong kata ke jing khot i basa. Kaba shisha. Kaba ulay ulale. Namta jonga. Bat jong pi. Ki para bangai. Lende ki don ki para bangai. Ki bawan thamai wat haki balang ki jongi. Don ki bawan ki bangim tep. Ki lek bat ki wan. Bun sin ngin namyo bani keren bat ki. Ngilaban ong ki pastor. Lane ki teman basan. Kirang ba balang. Ngin dayo bani keren bat ki. Ngidon la ka jong ka kam. Leseh ka jing bun beriu ngilaban pek. Uway pa uway beriu. Hanray ka tin ka jong ublay ka ong. Bangidey ban pan iya ka to ka hospitality. Yakinong way ki bawan na ka jing khang ka jongi. Bayo uway pa uway barwan ban rung ha ka jing khang jongi. Ngin siyam bakaday kaday kata ka jing kerku ka jong ublay. Bat ka jing ay. Kababha lande ka jing ay ka jong ublay. Namata jongi ba namata jong kapalang. Namar kata kumbang ong ne. Ki pastor bak teman basan rumah balang kim laban pek way pa way brio. Namar kata ngi don kam. Bangilong ki balpen kre. Ngilong ki ba prepare. Ngimla ban ong. Bakato kadai ke kam jong ki pastor. Oh kato kada kam te kadai jong ki teman basan. Bat ki rang ba balang. Hanray the hospitality. Ane kata ke jing khot i basa. Ya kita ki brio ki buan sya ki yeng bagentang ke jongi. Buwan siya kabalang ke jongi. Kadai ke kamram. Ke jongway pa way para bangay. Uba kami lade. Maulong Kristan. Nau kami lade ulong. Kamet ke jong Kris. Ngilaban ong. Kata ke jing khot soba ke pedang soba. Kalaban sedang nadu napar. Nadu ki beriuk sedang her na kekali. Nadu parking lot. Marbeki rung kumno bangilam iki. Bakin rung hakayeng bakentang ke jong blay. Banyo ban sekri lang. Kajing mot keban pelong iki. Bikin wan hakapor keban sesin pat. Barkin wan berbor. Bar keban long keban ta jong kebalang. Bar kemet ke jong Kris. Bar keban ta kebakadu. Keban ta kebalai. Ubriu habu wan sa hostel kajing kwa hane kajing long jong ke hostel kwa. Balong ke hostel. Kabasumar biang. Katkum kajing pang. Kabakidon. The right treatment ngilaban ong. Habngiwan sa hostel. Lane ngitia apo hostel. Ngiyong ngihapan late. Ban late round. Nakaway kasngi. Siya kaway kasngi. Ngimlaban ikinur. Ngilaban klet royaw nong pang. Namar ngitip scam. Ngitip bakin ubriu ubadan ki problem ubadan ki jing Kaya fair nakaway kasngi. Siya kaway kasngi. Kaya fair na uway ubriu. Siya uway ubriu. Bat habangilay ban pay. Ngila ban ayru ka feedback. Lani kata ka jing pensya yiki. Habagidon kata ka complain. Halane habagidon kata ka problem. Bat ngin ay the right investigation. Ki test ki bangi ay. Ki day balong. Ki bayaday katkum ka jing pang. Teng sosi bani i. Don kato kane ki hostel. Ki badon hapokari India jengi misyaba. Ki private hostel kato kane ki ong. Lau doktor umla ban convince ban lay operation. He's not a good doctor. Lada ubriu pang apendik mdai bangile MRI bat kum ter. Ubriu ukwa ya kata kalong. The right treatment, the right intervention. Amut don katukane ki bangi dai ban ai tang gidawai. Bat don katukane ru ki bangi dai ban le surgery. Namar kata kadai kapor, lane kadai ke high train, lane kapor obiang Yaki balang ki jongi, yaki balang ki jongi, bangin pai kmat. Syakita kinongway lane ki para bangai, ki bomday ru ki para bangai ki palong Kristan, ki bawan ban rung haki jingkang ki jongi. Lane ban pai ru syakita kinongpang, ki badan hapo lakajong. Kabalang ke jongi. Lese pin ong yang kumnui tay teman masan. Yong bangi ngi pang. Lane kabalang jongi kapang. Kalong kebasosi ladangin pait ba kini kesngi. Ngi bagi balang jongi kipang. Lapin pa he ki miet poya.
kham tam ha kesngi balang bat kesi saja ngi i baki ye mane jongi ki thali bat tang khendiat tang sitro ki bawan se ka yeng bakentang ke jong blai bat ke babon ki briu kim kwa banwan dan ki bawan sa ka jing sekre blai don tang ha kesngi sonde don le katokane ki bawan banwan se ka yeng mane ki wan tang ha sngi sakramen don wa ki bawan chisin chisnam ki wan tang ha sngi Christmas New Year Good Friday but Easter Sunday hot la dengi pe sisa kane ke crisis kam dai tang hapo kari khasibi jongi hanrei kelong haki wai ki balang baro se wai ke potai hapo Europe hapo European countries ngi but bon ki balang ki bala ki temple lane ki kine ki ye mane jongi kala dai bandino lapan kelai ki segi kenja homes lapan kelai ki segi kenja klop lane ki thi hatar ba kum ta ki ba khendiat lada ki don ru ki bawan ban penlong ya kejing sang kin siam bon dai tang ki to ki briu ki teman ki bala fu nyole nrai bon ki samla kim sempoi satia kejing keli ke bangila pan keli le singyong balai ba ki briu kim wa panwan Syau Jisu lane balai briu kwa banwan sya ka balang kejungi ngala banong kajuba hang ni kalong kabom sultanat kejong kejubab kalang badai manga bat pandai mengi kiba penlong kumta ngi ngelong kita ki briu kiba kam nyela de bolong ki Kristen kinong buat jong trai jeng Yesus Kristus hak jing sisa ngimpen ya tak khmat ka jong trai jeng Yesus Kristus ngipan pau penban nyela de bengilong ki briu ki bom isnai ngi pen pau bengilong ki bomap yano ngi pen pau ila de bengilong ki basbon bat ki briu ki perkat le seu to Chris badan po jengi ulong kumta kumbalong mengi hanrei piken mau utra jing Jesus Chris uju khot ya ki briu ki bejenjar ya ki briu ki bukuslai ki badan ke jing ke jing im jengki Matias kelenong bekat wai ke dekat bau prawang wan siang api ki bakia bar ki batai ke jingken dengan penjam yafi kadai kane ke baki briu ki dai ban sngau yang apa di fi belade bangilong kita ki Kristen ki sngau ba hab ki wan se ke balang lewan sengi kinyo ya ke jing jatai ladangi pai ya ke ni kisngi kumoong ni i sisa ya ke jing trei jong nu nyang lain ke khlam COVID-19 kebla sim ya ke jing em jong ki briu ki babon baro ko wai ke patai bat hadu kari khasibi jengi bat hagi balang ke jengi teng kebla bu ke jing klumar ki briu kalau pendu jing kermen ya ke babon ki briu lese ngamla abantip lese kilong ki ai ki ne ki bau blai ule na kabon penbaha na mata jengi lese kidai kita ki pliang jang ke jing bitar ke jong blai kabul blai ula the habai ke jing long ke jongi i ke jing long jongi ki balong kita bela khot ba ki long ki jong ki nong bu ki jong lese kata ke jing bitar blai wai ke ni ka klam bingi long ki briu ki ban phai biang ki ban pen thamai biang ya la ke jong ke jing em bangin nak kat ba kidang ke ni ke jing nang ni sekamat bengi dai ban ukhot bengin kelano ke bomot bar ngin thau thamai ya la ka jong ke jengem namar kata kalong kapor ke badai yangi ban eye treatment ya ki para bange jengi ki bawan ke jing khang jengi wat ya ki to ki badan hapo ke balang jengi ro kumbala tho la ne kumba ai de ka pa kata ke prescription kabla tho hakani ke tien ke jong blai ladangi pait ba ke ni kisngi teng ni na pait sisa i kum ki balang jongi ke lalong lai lui palat i kum ki balang jongi ke lalong liberal palat teng ni compromise bar ki ki jong kane ka pothai ni compromise bar ki juk jong kane ka pothai
Tang ngimnuat ban pinpoint. Lani ngimnuat ban ai kata ke right treatment. Kabau bulai ukwa ingi. Kat kum ke ai kabau prescribe. Lani na tho hak tien ke jong bulai. Ka simple thing ke bang kwa ban ai. Kalau kum ke dress code ngila ban ong. Nipai ke dress code ke ngi iman lang sngi. Sunday haki yeng mane ke jongi. Lani kata ke riam ke baik ke jongi. Tang ngi claim. Lani ngi ong balong grace. Bat ke met ke jong grace. Hanrai bun sin ni that buram ya ke met grace. Upol u dapatai syai. How ke sithi ban kong su Timothy ke lenong ke baar ke dakot ke bakandai ter. Nang ta ke sithi ban kong jong usiki koren. Ke lenong ke bakatway de ke dakot ke baar ter. Wong bakariam ka bet jung ula na du ki kintai sinrang. Ki dei ban long ki badan akor. Ki dei ban long ki badan buram. Kam tam habangiwan ke yim bakantang ke jong blai. Han rai ngi snowsi teng. Habang i bangiwan cha ke yim bakantang ke jong blai. Don teng usnyu ubayang. Bolong kum ke kurat bau treng snyang. Bar babun ki rong ho. Ngi i teng ki brio ki buan. Bun ki bathok ruin thok ran. Mat bun ki tatu hakamet ke jong ki. Bat teng iwan sekiyeng bakantang ke jong blai sausi banong. Ba sitang kamet ni pen pau habang iwan sekiyeng bakantang ke jong blai. Kalong ke ai ke ba sausi. Hanrayu pol ukran syai. Wong bakariam ka bet jengi ka dei balong ke badan akor. Bar ke badan buram. Wong la da pikwa ban ye sait ni ayanga. Bat pin ong don pat da kawai ka riam ka bet. Don pat kawai ke bangi juriam ta upol wong em. Haka ka sithi benengkong segi koren. Kalau nak baar ka dakot ke bakhandri wong syai kata. Wong ba omdon. Kam judon kata ke dustur. Ban riam da kita ki wai pat ki jing riam. Lani ka balang ublai kamdon. Kata ki jing ajung polong fikwa bane sait ni ayanga. Namar kata keladai kapor namata jongi. Mangin nomri nande bangindai ban kedau bai. Ya ke jing sya na katien ke jong blai. Bah teng ha ke jing long brio. Ngi ai ke jing hikai. Teng ki balong out of track ba, out of the text jang ke Bible. Teng bangi kwa ban pen sobhai ke brio. Lane kat kum ke jok ke bamta. So si ban i teng don ki brio ba sa da ki bun snam ha ke suspension. Kim kwa ban pen bai yala ke jong em ke jong ki. Bat ke basosi kalong teng ki klat ru war ki dang don hapok ke suspension. Hoi ki babun haki balang ki jongi kata kadai ki jing sisa. Haki balang ki jongi don bun ki briu ki baduk. Don bun ki rangli ki joki. Don bun ki khun swet bat ki riu kuntai. Ki bangi kum ke balang haki sisa. Kala dei ban pai kmat ba syakiru. Kak tien ublai gong. U Jacob lanang kong ke dakot ke bar penyau wong. Ka jinglong riu blai ke basngur. Bat ke bom bit tingit akamat ublai. Bat ukpa ke longkeng. Ban lek kmi yaki khun swet. Bat yaki riu kuntai. Haka jing sitom ke jongke. Bat ban rino elade. Uba klem top ria. Na jong ke potai. Kasam ke penriu ke prak basan kong. Namar ublai. Ulong ukpa ki khun swet. Bat unong bisyar. Ya kiriu kuntai. Ulang ublai haka jaka syong. Kabakhuat ke jongo. Namar kata. To ai bakane. Ka khubor haka sengi. Ka sengi kerpang ke hospital Sunday. Kan yarap khamtam yang au bakren. Bat yangi ke bias ngau ya kena ke khubor. Kan yarap ya ki balang jongi. Mangin long kum kita ki hospital. Kabalong nanti kum kibalang kibangila ban syania. Kabalang kabadan jingem. Kabalang kabadan ukres. Kabakring ye kibriu. Bagi day ban wan syaka. Banlong kabalang kabapriang kelut. Ya kita ki mensem. Kibawan nanti kibakot i pasa. Kibawan haka jingkang ke jongi. Lani kibakot i pasa. Ya kibalani kibapait. Mat kami ba ai kata kejing ba makan sim. Kam tam nya kita ki para bangai bangi. Ki badan ha kejing pang ke jengki. But kebak ai ru ya ke right treatment. Ya ne kata kejing sumar. Kejing hikai.
kat kum ke tin ke bala tho hakane ke Bible ban yo compromise bat ki jingla jong kani ke pothai namar gamo ong ne teng ni ai kata ke jing hikai ye ke briu teng ban pen soba ye ke briu teng i compromise bat ki pothai teng ke balong persya ya ka mon ke jong blai namar kata ke khubor ka khot yang au bakran ka khot yangi langba ka shithi ka jong po la bu tho su Timothy ka shithi ban kong ka khot ka ba san ka phra ka ong kum ne lada unu sumar sukher lada unu sumar sukher yala ki jong hi bat khamtam ya ki badai halayeng ulalen ya ki jingai bat ulalong kham sniu ban yauta ubom ngai ublei un kurkhu yang de khubor ai kan ke khubor sai sen pat kalong ke jingarap kalong kabor na banta jonga ban na banta kabor na banta jong phi iwei piwei ibasngap lamba kani ka program bat hagani ka por nimdan isu ngin penkut no ya kani ke jing sakri ke jingi dabang irwai ke to ke jirwai ko sanspa nyau popra Ken mau traya kari khasi ken ti ubarem baja shon kamu har u Jehovah hakapateng badang sa try baba yeng banda yaka Ken mau ya kirem pei Kristan hapo ying posem nang train ai haki neki persara ka jer ka jeng ai try nang train bangin say ya kasap te bril te blay haki pateng ben ril baro melalong kajakari gen irladum kalawe lada memen long kasti try bapa yeng banda ya karina ka jeng ma toin penwai no sasisin para ulai iwan ban aingo ema namar kani ka khubor ka bamela aingi kawapan kan mau yangi atrai mengi em makisngi ki ba ngisngi em makisngi ki bangim tikna yala ka jong ka jengem ngi em makisngi ki bangi ngi dan hapren ka jing lailan let's say ki dai ki kisngi ki ba me oblai me khat yangi iwai pai wai lamba ka kani khlam ki wai ki jenge me kino ka jengem ka jengi me kwa yangi bangin thau thamai la ka jong ka jengem me kwa atrai ban thau thamai la ka jong ka balang Mandang long ka ba balang ka ba ka bala ban ai jengem ya ke to ki buriu ki buan na ka jing khang jungi ya ke to ki prabanget jungi kham tam ya ki prasik jungi ki mensiem ki bom simple pedang ya me kumunong penem jong ki karkhu na mar tau blai ya ke ko khobor kol pendam na du basdang bakut si senpat
Marga wai no ni pan ya kajing iej ba pala kajong blai pan na bom jukut si ka bom jukut. Kajing ayai mada beang kajong tra jing Yesus Kristus. Bolong nong sius pa ya kipap kajong ai. Lamba kajing selok patiang. Mat tengan mat pensai bor jong mensim ko. Doa ai begini lahi oi blai. Kindor rengkat bat ngi. Kindor rengkat ya kita kibas ngau ya kena khobor. O kindor rengkat ro. Bat ki prabangai berkiru khoi ki badana karibe i jengi bersetelak ke bertai. Nado mata sir ki bom jukur ro. Amen.